Charles Marngar had met the CEM of the KHADC, Titos Khan, and submitted a memorandum to him to request for an immediate action on the consequences of the border clashes between Meghalaya and the Assam police. Speaking to the media, Marngar informed that he had requested the CEM to constitute a permanent border committee to look into matters related to the villages of the Raj and Hima, which fall under the state of Meghalaya. He also said that a request has been made for a police outpost to be set up in border areas to prevent further conflict between citizens of the two states. Te kajing ikenduk nang sengi ba UCM kidon kimat ki point ki banga naglem jonga nga ai kajing kentu so UCM bat saka council hi broko bat kita kimat kilom ka panengko ba ka council jongi kan penstat no bat tukula yau pur usah jo kita ka diga mat ka panengko kamat ka baar long ba ka council jongi kan leit mardor seperti gejaka bat ki weiru ki jaka kaput bat ka asam ki badang hapo put usam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kabalai ka jingpen climb lane ban pen imbiang ban restore ya kini ki hima ki bobiang ki kot kisla kum ganuksan IP kidan pun ki hima kani ka hima jongi shani nongwa shani ru kadon duai ki hima hadu hari boy jongi ladon kam ban pen imbiang ka ladon kam ban restore ka namar ngitip baka biang ki kot kisla nadu ko portal asam tukum ganong mensauru adu menda kelempat pen imbiang ki ganong mensau kum kita ki dengan keren sibun re yang kan betek ya we detang bat kenika jinjang berjam ta men kini semua dikawai pada ngalathoro ni ide ban form ya advisory committee jong ka circle border tendai hawai bakani long kaladon ru ka boundary committee jong ka council ke masa pensyai council ke ai ke ai ka keren bang CM kamat kebesan kedai kebadan kam ha kebadan kam kerki bakata kalau ban khat lene ban suman mardo ya usim jam karat maro hangte nang tade bat usim yo acting sim jam ka imam lem bat iki menteri jongka ban pensisha balwat iki kot kisla bat banwat benia ban pensisha namar ba haga jintip hi jongi lomba kate ke jaka kadang dei put usam sispa pusam kadai put usam jong ka district council ke jongi pat ka bobut nang ta badai ke banriu ba ka council kan ya keren kan ai ke jingtho saga state government ke jongi ba ka sarkar jilla ke jongi ke state government ke jongi kan penbiang ya ki police outpost sha ki border area ke jongi kata ka dei ke wai ke bangang la ai ke jingtho sosial namar ba kumbalong mentahi ngi ya ke jing telat palat jong ka police department ke menen nilai kena ke UDF kumtu komunong mi kman ubadan shibun ka border kamtam ka disputed block 2 na susi menyitu ba hangte hapo maulosna ka badai ban pej ka police outpost ka badai ban pej ya baro ka wei ka border dan tak sawut ki staff ki police no ke susi kini ki penlong yang i bangi jet jar me bolong ta ito ka jingi kendo jonga bat UCM ya penpau ke jing so kemen bana kalian jong uru la response ba bat ula airu ki ka assurance bat ula ongru ba la si sejan la penbet ba UIM jong ki ilaka dan la khot ru ini bangi dan la banlek hadu haspon hadu te ke jaka ke pelajar itu tenang ta hagabai dei ban restore ya gini ki himaru nagal yang ke jong CM ula kular ba sa simkhia ni ka nang ta de hagabai dei ban khat ban suman ya du CM raj jong karai marwat bat kumjuru ya acting CM jong ki himaru ula kular ban khat iki ban hangni ngalapan sorum dei ban khat iki tang ya ki dei ki wairu ki CM ban khat mardor ki ban suman namar ka dei kapor ni akabangin penbai yo put usah mo jongi